Hadian balami ke jingkin kinram hakini ki Khadc snam hapren ke hima bhol bar ke hima maharam Halor ke jingkam trai ke Jaka ka kurnyo Khadc Snaitang ke kong Pelcy Snaitang kalami chakmat ban Kyntu ya RiKhasi Hills Autonomous District Council bakan Shim Khia khnang banweng no ka kinram nakaliang ka kong Pelcy Snaitang manager ka kurnyo Khadc Snaitang haba penchai Halor ke jingja ka blaja ka shiphoturik nailar mendaga snam kalong bana kaliang chakador bar shnong tlong pleng upaim ke hima bhol bar kumjuru upaim ke hima maharam kilawan chakmat ban penchai Halor katega jingja ha ka bayde baka kami kini Jaka Ndet no ya ka ba ipaiem nyandro iem haram ila kran kini singa yo so ngalapet ya tu news ngala sngap ya tu news ya ka ai ka ba ang ba kini ki nyau kan thai snaitang rai ba kiwan na nong nam te ya ka taru aku abe penchai ba ngingim dai ba wan nong nam ngingi dai ki tenrai na rai ba nadu ki spa snam menswa but kajing ang jang i bang kini ki basong snang hatrong pleng ki dai bawan na mapat ya ganero nga kwa ban pensay ba kata kalong kabam day namar ba ngingim semwan na mapat ngiwan na rai ba namar hapo trong pleng ka dai ka khandau jungi ka bahap hapo bawal simship tingiwan bai na rai ba ban buhay snang lese ngala ban ang yang aru lakha ngamentang la dap san phusnam yang aru lakha snong trong pleng but hoi dan kitu ki bahayang jungi mensua ki rap samopat kata khandau jungi ki le snai yeng dara ai siti samopat kamopat ka jangai bhana trong pleng but kamopat ru ka hap hi hapo ka hima bhawal kat kum ki register jong ki kot kisla but namopat ter sini serum sedu mau thlong jani sa pharundoi terter kani snong trong pleng ki hap baro hapo ka jing sensar jong ka hima bhawal te ya ka to ka jing ang iba em nyandro dei ang ba ya ka snong trong pleng ru dang thungrang ba snong dang hau ar hajar ar maso man ang khandiat man penchai kalong ka babakla namar ya ka snong trong pleng kat kum ki sangat snong ka ba don bat ngi ki trai khandau kalong lat thung snong ya ka trong pleng na du snam khat khandai spa ru phau bat urang ba snong baning kong jong ka snong trong pleng udai ba oben roy mar banyang bat kumta ter nakapor sa kapor bat ipa iet jong aru haki snam prapuar prapulai ila julang teng urang ba snong jong ka snong trong pleng na kenmau tu ipor ngadang kena bai pa iet inawan sini sasor ijuan ban yebe ki kam blok samusun rami namar ba ibat kam rang ba snong te bat kumta ter handai kani ka snong trong pleng nakapor sa kapor la ai sangat snong da usiem bawal but kandet senem menta kimi kita ki menteri bai ang ita i ang ba utau ba pingdro snaitang udai menteri jong i na du handai reng aku aban pensai hang ne chapang kata ka jinglong menteri ita i ma pingdro idai mama temen jong i but hakapor jong i idang sa harai ba ilang menteri hima menteri banjet siem mendai menteri sensar senang kani ke huri hura ke belami ka shipotrik ubanai nailar kade hadian boba dan bok lang kharling do ulawan ban pha sendrai dawai hapo ka snong tlong pleng klam ke jingbit joko dor ba snong ringkat bat ki pai ba snong pa em nendro ya menteri hima la ne menteri jet rang ba menteri jet siem ipen kala menteri sensar senang but isdang nang tu ban thung menteri sensar senang yu tau ba krim sela rai kampoi ai hadin nang tu ilayo ban thung saya utau stoli snaitang but uturu la serendar hina umpoi ai hadin nang tu ila persyang ban thung saya ba awasmas lingdo itaru ila songda imtre syu ban bat ya ka pos menteri but umpoi ai dei tat menta hakini ki khandiat snam ba itung da uni ba don bak lang kharling do ba udah pen isi saya kata ka jingle bor but ju sngap syu yani no yang ki try khandau but yang ki try khandau lai lai la khain bai ngim dai ki try khandau ru
ka kong Pelcy kalau ong bagi menteri ha ki por ba mensua ki de menteri ki blai Shim benta ha ki jingjet UCM ju ki hima hindrai menta da ka jingthung yu ba dan bok lang khadling do om Shim la long shu ko menteri ban jet im hindrai ura de menteri ban sensia re ka shnong ka thau ya ka ba ka ta ka shnong mau pai kam Shim la don satya hatlong pleng ngala men pen sisharu bayagan ni ka puat kesam bahap ha bhowal simship mila dep ru ban register biang ha po ka Khasi Hill district council house nam khat khandai spa anyo punyau but ka district council ru kala itu ya kan ni ka area ka bahap ha po puat usam jong ka bhowal but khamtam ya ka snong prong plang te handai kum hagini jingjang ai ba ni kum ki try khandau ngim don buar ya ban dala dia handai ngi kerpat ya ka district council ya innocent shar bapet ya ka ilaka ngaso ban ong ba kinyap Shim khialam ban yarap ban pendek no ya ki kenrum kenram knang ba ka suk song san kan wan ra ha po snong trong pleng namar ngala ban syang ngimla ban ya emlang ha trong pleng kawai ka snong trong pleng kawai ka snong mau pat namar wat ka mau pat ru ladang ngabisar ha ya kata lembaki kot kisla kalau kamu pai ru ka hab hi hab hawal sim shim kam shim hab sya po maharam ka puat khandau puat sam